Kublai pi baro ngan penditu shwaya lade ka kerteng bapura changa kadai nang tibok warjri bat phila ban khot yanga nang te dagane ka por ka bamenta ngadon hangne man bo ka tingkir padre akhmat chung pi baro ba phin sngo bha ban ai ka tingkir shan daga ba pi subscribe yakane ka channel ka bala ai kerteng nang te production ling ba kane ka production phin sala ban yo I yaki jingruai ki music videos bat kumta tartan kan don ru ka wei ka jingruai ka bangin supply no shen wat shen hingin sa tham no yakatiza shwa bangan pun kot no daga men sing ko bas nguret ngabu biang ka jingkir pat akhmat chung pi baro ba phin sngo bha ban subscribe yakane ka channel bat share lem ru shikiwe namar ba kadang dai ka production ka channel ka badang thamai ka badang shukhasen tika don kam ya ka jing iet ya ka jing kershan ya ka jing arab chong phi khnang bakan nang he nang san nang ni shkman play kan ma am ya kerteng chu ka channel nang te production say subscribe mo khublai shibun